What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka khenro khlut Chiliang Raj Nyamtri Committee ka wainai kitna trikam ka dorbash nong Chiliang Raj haka arpu pratrik nailur kala pelong ka jinga kenduk lang hayung wali kum kadak ka jingle buram ya ka lingkut bakat lai snam ka jing syakri jongka hapo ka imlang saklang haka ni ka sngi lodan lang uma EMH Pasa Vice President Senraj Jawai u Arwat Ki Sumer General Secretary Senraj u War Ai Ki Kharbukhi Assistant General Secretary Senraj Umakro Lamsalan Ki Parian President KYM Ki Riu Rangba Ki Longkumi Bat Ki Khun Samla Na Ki Dong Baper Ya ka jingalang la penyai da uma DHPD Wahesh Nong Chiliang Raj la yok ka nguk blay nguk sim na uma bot wan mi dekar ka jingkren Lincoln na ka chan lang pede bat na ka Samla Yarika Lanong kat ba ka hanla darengan Secretary KKCNC kala ai ki kentien khublei uma chan lok dekar uwei ne ki riu rangba ka Chiliang Raj ha ka jingkren ulaong ka jing im tip bru tip lai ka kamai ya ka hong ka tip kur tip kha bat ka si kelyang ka nong kelyang ka dei ka bala sing nong rem mi ki khun i hnyau trap hnyau skum kumta ki pateng ka juk menta ki dei ban sngo sarong bat dan kamru ban penjana shu shu ya ka lenti ka bayadei bat ka mon utre kiran na kalyang uma war ai ki kharbukhi kum ukong san ula ai mensi mi ki khun ka dorbash nong Chiliang Raj bandan ka jingkit khli ela ka kamram kum ki khun ka niam tre kum ka pateng ka bamenta dei ban buram ban khen kori ki jingker khu ki bala yo khnang ba ka pateng hadin habot kan lat na ka jingja lenti lapun phu ban phiang ya ni ka sngi da ki jingsha jingwai bala shim benta ri ki samla nakash nong paneliar KKC Senraj Jawai ba Chiliang Raj Komai hop, imi ski kalian lenong kalian, kachan kalian kerap kalian. Hajrong hai te, dapat ko pendani rangkat ke dustur riti, kaniam gurkom, kachat kemen kerwai ke siau, tua bei bei kerap hai, wai hat hai do, bo ya kaniam hai te, wa I, dapat chong uti ai, wa kaman im kaman lai, lalu ski walong buruan buru islah kedau sai. Imi ni sak dau thai haduk si goluan kelai so pi konrad man ga chnong wa em ha haduk kate do ga chnong ko em lang wa kate ka dong sen ko wan ko da pha do pri gra kra pi do do yo I chu ku pi man pi ki wa khamat lu yo I chu ku wa blai phau pi rung kat kate ko sen ni chnong ka thau ko man ko pha kerpang no pri gra kerat mau chong sa hagani ga dong hani ga kachnang dong pi kal kamte pi dong man pi giwa hakmat yu siao srong wa kaman ule au ye phne sa ya ga dustur ga pi ga yam kam ule sa di thau pi bhau na te ki hukum ki odong yu man ga niam gi oi da kam ki te ki dong chong chnong ki bru ki sa hani chong thau wa da ku pu do rikat ki nong da ki nong ke ki dong chure ki dong ne ki dong ri ki dong smar ngai ki khasno he ki kamera noi ka wi dai ki pende sai ya ki dakti yong ki long chwa ki man chwai kam ma du bo do yang khnang wa ki warim gu cha yo le ki yam rem kam jo da ki blai ki sem tri gra krat yo le ju me te siao si siao dio wa nga da bu ya ka niam gur kom tapi ki khan yo ka chlong chwai wa kumui hem si noi wa I wan long bulan bul si sa ka dau thai wan de hukum tre gra krat
Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.